Mentasi ngadon hangi ngalong ko bre ko pop badap ini cuma kelas sudah andre ngasngongu ujiet ko menga uyalam menga gani kalenti uyalam menga lingba gani kaget semeni ula uyalam menga gani kanjingim ko batamai ngong atrai you resurrected dre mentasi ngong atrai mela pen im menga gani gadi ka resurrection jonga ngalaya lingba pun kinjingim jonga atrai mela tin menga mela yalam dre ka ka bangayu i mentasi kalong ka bashir kai na marbanyu i lalakmat ban syasiat khamtep khamjing na ba philet ban enjoy ban pet ya ka jing thaw jong utrai mo kyu siat pathar hang tu ka long shisha ka bakta ngayu i ka jing sit snam ka busumi ka pamla ban batai shu bat kata ka jing tieng mengiyat hata khlau ka bangampan juyat menu ngampoi perkhat se engan poi da ngala realize da ngala wan shi yeng ong ki kon ani ngaya ju tu khlau le si ka tu khlau ka poi sa Pakistan kata mentang ngadona Pakistan ne ka di ka khlau ka bom gan ka jing en tangi don Blay lo along the GPS via the sni. La guide with back. ni nga su ai ngo ikajing bahara ju blay nga long shisha kata ka way ka bala sa jin utra ngam tip ka de ka e ka mon ju mo hadu ngin da poi kata ka jaga ka bang shu i kita gi yeng hapo ngai i kita gi breu nga khot yu tu photograph